Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Watla kaneto kaya rap tirthma du ka Ukraine arpun rew hajar ki sipai lai hajar ki tirthma haka jingyale bat ka Russia kala pelat ya ka jingkhen halor ka jingdu ka bakraw jong ka Ukraine haka jingyale thma bat ka Russia kakip kala du palat arpun rew hajar ki sipai haka jingya kun thma jong ka bat ka Russia ong ushoigu ka Russia kala kam bakala penjot hadu lai hajar teli ki tirthma jong ka Ukraine u defense minister jong ka Russia ulapan pau ya ka jingdu bakraw jong ka Ukraine haka jingyele thma bat ka Russia kat kum u Sergei Shoigu u badai u defense minister jong ka Russia ulaong baka kip kaladu palat arpun rew hajar ki sipai haka jingyele thma bat ka Russia u Shoigu ulaong ru baki sipai Russia kila penjot lai hajar teli ki tirthma jong ka Ukraine kane ka jingdu jong ka Ukraine lakhen tang nadu benai jun jong menta usnam kispai Russia kila penjot arpuai teli ki jet yakun thma san teli ki helikopter si hajar aspa saw teli ki tang bat ki wei ki armor vehicle khatnyo teli ki Leopard tang bala Schneider ka Germany san teli ki AMX tang bala Aida ka France bat khat ar teli ki Bradley infantry fighting vehicles bala Aida ka US kispai Russia kila penjot ru ya khandai spa khasaw teli ki special automotive equipment ar teli ki air defense system arsan teli ki multiple launch rocket system saus paklai teli ki field artillery cannon bat ki mortar kane kadai ka report balaya thu da u defense minister jong ka Russia u Sergei Shoigu ulaya thu shu ba saus paklai teli ki artillery weapons lade ban penjot ki ba kenthupru ya saus paklai teli bala Schneider ka US sau punru teli bala Schneider ka Poland bat ka France ka Russia kadang beteng ban penjot ya ki jaka bu tirthma jong ka Ukraine bat ya ki tirthma bala ai da ki risep ngi lingba ki tirthma ba klan bor jong ka kane ka jingle jong ka Russia kala pentlot ya ka jingya kun thma jong ka Ukraine ki spai Ukraine kila sedang ya ka jinghir thma ba klan persya ya ka Russia ha usau tarik ujun ar hajar ar pola hendre kane kam shimlalong katkum ka jingkhmi lenti jong ki risep ngi bat ka jinghir thma jong ka Ukraine kala bakla namar menta kala syakchot kala ha ka Russia kakip kala yale ban be ya ka Russia tangkato kadne kilometer bar kala yuk biang nyalade shipho teli gisnong na kishpho teli gisnong ka Russia kala kam bakala yuk kni biang ya art teli gisnong ka US kala babe baki jingmi jong ka jinghir thma ka Ukraine ya ka Russia kala pensnosi penbang namar menta ka Russia kala khnyot kala ya ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ula kenno ya ki risep ngi baka jing penslam ban supply tirthma ya ka Ukraine kalawan ra ya ka jing tlot ban yakun bat ka Russia kadba ka Ukraine bat ki risep ngi kidang bunkam haka jing ya kenno iwe ka Russia kadang yale ban kini ya ki jaka jong ka Ukraine ka jing bamiarap tirthma bha jong ki risep ngi ya ka Ukraine kala ban wan ra ya ka jing job jong ka Russia